Kibor pulet kari Boy district haringkat ki Bahaïing hakan nok pai sngi jong ka khat sau tarik nailar araja arpusan Mario yo Jingtep balalap ka Metïap Samla wan prang sngi imle ubala syarong hakwa tru nadu ka nok pai sngi jong ka khat ar tarik nailar araja arpusan hadin bola hap na jerong Jingkieng bernihan kila her seketiga jaka ke bahap hajela Assam. Ya ka Metïap munu Samla lalap daki nong shong shnong jong ka morog dula kamru ki berlasai ya ka Metïap jong Maria poi ki bor pulet bat ki Bahaïing kila shimtino ya ka Metïap jong new Samla bat ki Bahaïing kem kwa banle ya ka postmortem ki Bahaïing jong new Samla kila ong bakim dan jing Suba Eiei Halor ka Jinghap jong wat la ki dan ki kai pot kubor ki bakdo bola kenti na ketika Jingkieng hadin balami ka jingapher jong mot ha ka jing Assam pisa bat ki paralok jong Usamla wan prang sngi udai na kasnong nong kendang saiden batla syuyok Jingtep bola don lang bat laingut ki paralok jong ha kapor bau hap na ka Jingkieng la antat ba Maria hap na ketika Jingkieng ki lat bakhlan jong gawa tru ki lakit bak ya syadu ketika jaka kat baki pulet ke kenhun SRT kidang penlong jingwat ha silenter kawa ha ki benta ke jela Meghalaya. Nak si Pak Ari lah sedang baniawat nak si Pak Arjan mir aduk minta kasni dan minta kasni rugi naduk mesti mila yami baniawat adi nang tu ki phone kini ki beriu masane sha Assam yang balap ikamen tingiawan dayawan sane ni aku play ki pulet bakila kristom matai kini ki beriu sinong shaneru basta sha Assam la yarap la ya la shitom lang bat ni ki la yarap bat sai lang ikamen ngas ngomu shi ka dai ya ki ken bakila yarap ni kan ikamen pelaku we kena uping liang ini don shaborni ngi nyawat shaborni dan nuk na pat phone ya ki to ba itu shaborni nak tu pat ki kontak shi ki kulit nak kulit pat ni sayawan kitchen tekani jing khat juni Bahaïing jing phi ka don em jing Suba ka ek em ngin don jing Suba la Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka kia. Ka nutrition bakam bhak ka jing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya